Hello, perlok brong apdia subhai pi saisin ha kana channel ka jonga daga jingkar parit ka jonga pi baro ke bape ya kana video yo lese don na pidang jong pi ki bidang wan thamaya kana channel sngop ha ban ai ka jingkar shan ka jong pi daga bape share like bat subscribe ya kana channel kuble shibun ya pi baro ke bape ya kana video aka khatan tri guno pra ar hajaran pesan hadu ar photli ki kali kile atukho nakadaw ka jingr ben platul o ki driver kimla shu ban pe lakam ka jingr ben palat ulu o khandau kalawan ra ya kajing accident ka basir khai ha Mumbai kunju ha New Delhi ha expressway ha Haryana kumba ar photli ki kali kilaya tukhu nakadaw ka jing bom yu issue ka jingja saungut ki breu kila klat no nakate ka jingja kenthop ya arngut ki kulit officer katba bun ki weipat kila shuman saujur kibor ba penya kila kentu ban pikir bha kanya kali namar ka jingdum ka bala sirkhai khnang ban laj na ki jingja bas ngosi thupru hapo noidaru kumju ki building ki bala don da ki pho mala kila shatap ha kilo o ka jingreban jong ka tedem kala tap ia kanong ba noida bat penlong ya kata kali air ban hap hapo kata ka server category air quality index kala nangkiu syaka sauspa khandai pukhandai katkum ka jing ai jing tip ka central pollution boot ki nongsong senong kila syam jing e watang bandring mensimru bat la kenturu bakinia syongkhop haying ban sumar ban kiar na kane kala air jabo kublai shibun ya pi baro ki bape ya kana video min se kandupat next video